Ka jing ne slem karta lane ka jingem hasla perthai ke ke balai ro da ki babon bat ka ne ka long ka jingkman ka bakrau ha ba ki long tin ki yo i ya ki jing shong pra shong shang jong ki long shwa ki man shwa ka ne ka benta ka don ru ha ka jing tho ba khoj ka bong to borom yala ukpa bat yala ka kami ba on ban slem ya karta jong me ha khandau om ba kan tho ya ka ne ka juk thamai ki ba manta henry long shwa ki de ki ba ting borom bha yala ki kimi ki khpa bat lese kata ka pan long yi ki ban im slem karta hang ne ha perthai wat la kata ru hadu kini kisngi ki bementa dang don ki riu temen ki dang im dang sa wat ha karta ka bala temen bha ha kini ki video ngewan ra ya ke jing penan burom jeng ki khun ki kti bat ki khun ksiu jong imi it yai bala tip kerteng kum imi it prin len siang ha ka shenong wa mentaj ka shenong ka badan ha thain nong trau ha bhoi rombong hari bhoi district kat kum ki jing la ban yo ya ke jing bo jing kan mau jong ki bahiang hasem lakha ya imi it ha ka khatlai tarik ukula lengkot jong senam 1000 khandai spa ar pesau bat hanin gasngi ila kenjo sya ka jingdap ka ba shi spa senam kanthi karta jong i hang ne perthai bat la ban kro bah ka ne karta jong ka jinglong temen jong i shibun ki e ki la don bah ki jingkala ha ka jinglong jingem bat kamet ka phat jong i ki bahi ngasem ki la panlong ya ki ne ki jingra khe ya ki ne ka singdap senam ba shi spa jong i mi prin dan siang ha ying sa jong ki ha wa mentaj rengkat ru bat ka jing kho kerdo ha ying mane jong balang katolik shenong wa mentaj lapan long ye kene ke jing seng kerpang ha ying mane bat ka jing yelang ka ba phu ka ba phing ha ying sa jong i ha ka bala pen bud ru bat ka jing ruai bat ka khana langkot jong i mi pren lan siang Rồi đập tay rồi. Sekarang sebulan wan sekmat mah. Kalau mentak juga apa bersemulang lagi wan sekmat. Long balak hai depan mana lagi. Kesam keba sau pun riu kedkot keba ketar hadu bakat lai. Da engan siu keliang ditrai. Namar kicing na bha chungu khuri aingo nganra hutrai yaro kerteng chungu kacing yaro kacing sungu yame kutrai no thau nungbu bame lari bame lada ya imebu hado menta mebu ba ye ni ki khun thang jopi nyam sungu nangshu ban kren ni ong ha kane kapor hikman manikman sabab palat ba ublai ula ayapi hangi kublai sibun mebu nak mata imei iba phi la ai hangi kublai sibun ya ka jing i jong phi ya ka jing suma jong phi yangi hadu kini kisi mebu ba ye ni ki khun thiang jong phi nyam don ai ban ai ya phi henry tang ka jing i bat ka jing songu ya ka ni ka long ren yang ka kur ka jai kumbangi long menta awan ban ayah kajibi ibangi kau tong imrisa junong ikut kibiru batu jengkeran bandorong sakahi mau day rendaga kajimya upaya kun mawai pelek lagi seperti baru kita jinkan ku play kini baru kita jinkan ku syak syak man man syak
semkan siang paro burom akor bila Aisyah kikun kikti kumbapi tayalam nuksa haki lenti bapa Leila trong on say hai kikun Leila trong on say hai kikun Lapati mimpi kita fikran ingin kaya bersimbang abawan jasa si kira kaya